Amirul Bon Sim MLA hakakat saw tarik nai wing ula jurip yaki kampen roy balapen kamti hakatanat urban affairs hakatan nong po. Kini ki kampen roy ki kentup yaki surok yat kali hasnong maudiang paham sim bat nong po. Uba Amirul Bon Sim habakran syakilat pathai kubor ulayat hu bakani ka jinglet ban jurip yaki kampen roy kalong ban penti kena bakini ki projek ki pawan lengba ke urban affairs kum ki surok yat kali ki nala bat ki kenro kinlong ki balashna bha kat kum ka jingmang pisa na ka benta jongki. Ulaya ro iki jing trei bakilong ki babha bat ki ba itenat. Yakini ki kampen roy lamang jinglut bat lapen tre kam nadu usnam arhajar khat pra hadu khat khandai hadu mentau usnam arhajar arphulai hadu arphusau. Kamut kani hadu yung buat ho. Hadu kani rudi ko. Kani rudi apa siya? Kani rudi ko belong very important ni. Marba nanti. To kani kesni ni yo kalat ban jungok ban page ni ban inspect ya kini ki katuk ani teli ki project ki bala sanction lemba ka urban department jong sarkar jelah ki bahap apa usam jong ka sorba nongpok ni pok nongpok town bat angni ye don lang i ba nongrum i jong ka urban nasional ba lang sti ku bi astan jini i ba sil kumrong ba snong jong nongpok proper bat jui ki nongpa hagane ka por ilayo bandi jongok nadu na maudiang nang tahapam sim bat hangi hanoko ban penting kena begini ki projek ki bala penmang bagi tip kum kini ki ID scheme nang ba jong urban affairs nang benta ban sna ya ki motor bon road lane ki la ban te ki drain ki nala ban ki retaining wall ban ki footpath ban ngidap jing dokumen ke bakrau kum u nong mekman ban penting kena begini ki projek belajar menteri kila amde na du snem jong snem arajar pra kendai arpo we arpo ar ter adu arpulai pengisem bagi jing trei kilong ke internet jing trei kilong ke scam ki bala trei bha ni ai koble ya ke urban affairs department ki bala simkia ban monitor bha ya kam ni ai koble ya dor barsnong ki bala ai ke jing trei lang ya ik hubleiru na ko benta ki kontraktor ke berapa treiru bila pentrei bahai kam bat ngi syem ba kini ki barok kidi ki bahas sudah bat ni kentu ya ki nong som snong ru nang ne sakmat ko ba kinang ai ke jing treilang tam bd ban penhe ya kini ki surok snong dilenti snong na ko benta ban ya kluj men sim ban ai ke jaka bat teter apa ke snong ka identify lani kisim ya kini kilemti ban penbah lani ban he ban haga ju kopor ni snow ban kerpat di kinong sonong hapo hap hapo kini ka town hi bar kowi bakin ai jeng trelang bagirang ba snong bat kumju ru na ga ban ta por gi ban wan ru ye ki project ban pentre na kaliang jong ka department bakin ai ga jing ya trelang nang bakan long ga jing mentoy na ga ta jong ba di pait ba kini sya ban lek sisin lek ya baro mlak
Ding kemen nagaliang jong ka sorkar nagaliang jong department kat benang mi kisni benang dang don ka jing haikmat kemno benang kampen bah ya kini ki surok po kini ki sorit ke bangi om ki township kum kanong po bat kiwi nagam ta bigen nang yo ka jing penmang pisah ka ban kambun benang yo kambun dang la benang kampen bah susu mengi menta ka ne gelenti ke bangi yang ang ni ka ba hap po jong terbar snong nong po mauro di surok la tri bah ka bi tenat bah ban ngi scam bagi wi gidong po jong ka ne ka sor ki borok ka we kini ki snong ke beran hang ni da ka jing tri lang ki ba bat ki snong ba ngi scam bagi nang la ban penting kena bagi jing rap ki babun ki nang wan nam ta ki jing mentoy jong ki nok sok snong te sisin ki pen pau jing songu ya sorkar ya ka department ki officer ki bi ki jong kirang ba snong ki ba pentre ya kena kam rukum ju bat barok ki bala ai ki jing kersan bangi scam nang la ban pen ba ka ji pon